So hello paralok, nga ai khublei ïa phi ki paralok ba ju sngewtynnat ban peit ïa kane ka channel jong nga. Te paralok, mynta ka sngi ngan hikai ïa phi lane ngan batai ïa phi kumno ban leh khnang ban ïoh free ïa ki skin gloo wall lane ïa ki skin gun bad ïa ki emote mo. Te peit paralok, mynta kane ka real ID jong nga, ai kyrteng Master Black. Te okay paralok, te to mynta ngan pyni ïa phi lane ngan batai ïa phi kumno ban leh khnang ban ïoh free ïa kita ki gloo wall mo. Te paralok, wat ym skip ïa kane ka video, sngewbha peit haduh ban da kut. Ïoh lehse phi duh ïa ki jingbatai mo paralok. Te mynta ngin leit ha kane ka invite and win mo. Te mynta ngin leit go to. To. Okay paralok, peit mynta phin ïohi hangto share invite link bad hangne friend invite mo. Te ha kane ba thoh my invite code mo, phin click na hangto my invite code, phi hap ban invite ïa u code jong ki paralok jong phi kein hangto. Phi hap ban enter ïa u code jong ki paralok jong phi, nangta phi hap ban send mo. Te ynda phi la send hangne phin ïoh ba nyngkong ïa kawei ka skin sopti mo, phin ïoh ïa kawei ka skin sopti. Te mynta phi hap ban ai confirm, ynda phi la dep ai confirm, phi kwah ban check ïa u code jong phi pat de, phi hap ban click hangto share invite link mo. Te peit mynta une dei u code jong kane ka account jong nga. Te paralok, sngewbha wat nym klet ban subscribe, khamtam ai press bell icon khnang phin lah ban ïohi ïa ki more video mo paralok. Te ka sngi kaba nyngkong hi ynda phi la dep invite ïa kitu ki paralok jong phi, phi ïoh ban claim ïa ki lai tylli kitu ki token mo, bad ha kaba lai phi hap ban ïoh ïa u gloo wall, kaba san phi lah ban ïoh ïa ki emote, kaba hynñiew phi lah ban ïoh ïa ka bundle jong ka kynthei mo. 10 phi lah ban ïoh ïa ka skin AWM mo paralok. Te paralok, tang kumne hi ki jingbatai, phi lah ban leh kumne ban invite ïa kine ki code mo. Te khublei shibun mo paralok, wat nym klet ban subscribe ïa kane ka channel jong nga khnang ba ngan lah ban pyni ïa phi ïa ki video kiba pher bapher. Te tang kumta hi, khublei shibun ïa phi paralok. Te ngin ïa peit pat sa ka next video mo paralok.